Ka Sorkar Jila Kalapan Kendriak Kam Yau Superintendent of Police ke East Giant Hills Vikash Kumar. Hapadeng ka jingmi jong ka jingki win na ka jing betay hapo ka party doyong. Haman sngat ha tain tangsko. Kabala jia ha ka santrik rampang. Kabala shim ya ka jing im jong ka laipo ingot kibrio. Kat kum ka jing penbana bala penmi da u Commissioner and Secretary katanat kampo yeng Police uba CVD ding do. Haga kat Southrik Rampang la pentip ba USP ke Anti Narcotics Task Force Pankaj Rasgania menta un wan ban shimti no kum USP ke East Giant Hills kat ba Vikash Kumar un shimti no kum USP ke Anti Narcotics Task Force Shillong. Kani ka jingpen kendra kam kalawan long ru hadin bak Director General of Police kakong idashisha nongrang kalapan mi ya ka hukum haga kat Artrik Rampang bantung ya Special Investigation Team SIT kabakan thop iki kendai ngot gidukan kaban penlong ya jing token hakabaya day berkate ka jing bethai kapar doyong kumba katu ka ningot ki beri kula syakem no halor ka jingdon kati halendat jong ka tika jingja bat na ka ka Sorkar jela kala shim ka sen jam ki bating ban khanglat ya ka kamti doyong bean ha ka jela hi barok kawai